ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kaplim kasi bedang temai kebawaan sepeni pat ba ya kablatip kerteng kum karai on peni hakalai trek ubenai Jemang arajar Pausau habiju cinema hall Shillong. Kapor ben peni pat ba ya kani kaplim kandai hakapor karwishi teng menstem arbeje no paisngi bat hakapor san beje janmet bat kumju hakapor hanyo beje menmen. Ki nong penyai kani kaplim ki khot bat wer ya pi baro ki pat ba ban penjat that yaladi shua ban up ya result election MP ban wan sakhi ya kani kaplim kablashim benta di ba amazing kurba uklori lap election kumu aktor lam khamat ha kani kaplim urang kan silent syang berjutip kumu rang hak YouTube I meda besayomat kumi kongbi I ibadamut kurba bat kiwe pan. Kumta layo wer ya baro ki patba kari khasi pan sngo bha ban ai jingkershan na binta ka ne ka phlem. Skam jar mame. Mediu mempat wang kle watang si bel syau do bilat hang ne haying jongaro. Boleh pi pak kentin. Ya kita ki bam ko ban sngam. Namar pi. Piwat ya kadau Katba mangapat man kesngi. Wad ya kejingnya de. Sabjar pau. Wat kan kai than ni kai ka basal ndat jong perthai. Pibaro ka keteng jonga ka de meda ai hlang basai man tenga don hangni ban pentip I pibaro baya ka film rai ngin pen ino habiju cinema kata hakalai trik jong meter ter te ya kan ka film ngin pen ino du ka por khat we shiteng arbje san baje bat hinyo baje jan men te hakan ka film la akda manga I meda ai hlang basai man ba ak lam khamat kum I actress te I amazing kurba I lam khamat actor iba kurba bat I kensai. Tena kalian jangan pekerja di pibaro ki parlo ki baju sejenak mau ben kerjaan ni ki local artist nak kapor pa penyawan kerjaan lam yang kini ke film rai ha kita kisni balabu. Te syukur dia tak bershoot kini ke film ka ash bun ha ki jing sneng ki jing ki nama kadesh pang family. Te ya kini ke film la acting ka rai but kajimut jang kani ke film kadai kan syong nak dak ketin pareng ma last decision ka ba ka actress ka shim ha kani ke film ba ha ka bakat du jang kani ke film ka rai no ban yat no maroi kan ha kani ke film kani kadai ke first film janga hendrai ngelak bun hi ba aki music video ki aka hendrai kadai ke first film janga te ngadang dan hi ki jing duna hani hantai te na ya iru ka experience janga ka long ba ka kam up film ta kam dia ka besok
Nama bang ni haban penmi shibon hagi emotions hakan ni film kemen ni jing dom ni ka jing yam haban penmi lo hakan ni film te kalong ka ba app ha du kata-kata nama kadang dia du kasin ka bani ko changa. Tai. Skam jar ma me. Mediu men pat wang khle watang si bel show do bilat hang ne haying jongaro. Boleh pi pak kentin. Ya kita ki bam ko ban sengam. Namar pi. Piwat ya kadau Kat ba mangapat man kasngi. Wad ya kajing de. Kublai fi bro sai sinpat ki ba ju kerchan phamoi ki video jonga ba deng do todong tang ba ka real name la ne ka kerteng ba shisha jonga ka ba alajer la tho hi ngasem ka de arkelius do todong ti ngakwa ban introduce pi mentaka mentaka jan miet namar ba buon ki produk prasnam ki bade ki kon ke bri nyotrap ki baju kerchan ya ki video jonga na kapor sa kapor ti ki bade ru ki nong ai men sim ya ngamo ngamla klem da pau ka jing sngongu ye pi bar khot ki baju kerchan bhai ki video jonga te mentaka miet ngakwa ban pentip ye pi la ne ban yalap yari wipi namar ba ngikwa ban kentiu lani ban pelaj pajba ya ka film jungi karai e kade ha ka laitrik u benai me tieng kwa ban kentu kan fami pi baro khoj ki khon ka bri nyotrap ba piniawan khnang ha ka te sngi ya ka laitrik jong benai me khnang ba ka jing ai men sim ko jong pi kalong ka jing wan jong pi ka jing ai men sim ko jong pi kalong bet ba kadang penslor su ingi bangin kam tami ki artis kam tami ki director ki baju penmi ki film kasih kam tami ki artis ki baju simbenta ki film kasih khnang bangin dumyo men sim na kapor khnang ba ngindup la ban kentiu ya ki ya kari ba ka jabri la jong na kasap ka phong ka talen ka bangi ngidon namar ba kumbangi long menta namar ki film jongi ki de ki banang sadien bha ki thai notice baro ti ngakwa ipi ban kentu ya ki pi ki produk personam la jong ba ngimna de than bangin bu kanu ka jing ya keno kentamo na kapor sa kapor handrei ka ka jing penslur jong pi ka jing ai men sim jong pi ka jing wan ban yesim benta jong pi la ne ka jing wan pet wan jongok ko jong pi ban peni la ne ya kanu ka bangi ngidon duna hang ni hang tai mo ka jing yesim benta jongi ki film ti kalong bangi ngap ya kata kajing peni ke jongpi kenang bangin dupla on penjanai kenya kam ko jongi tinga kentu kan phami pi bar khot ki kon brin trap ba ka film arai kan sapeni pajba ha po bijus cinema kan de ha ka laitrik jong banai me ti ngakarpat ipi bar khot ki kon brin nyutrap kum ba pi karsan ye ki ya ka youtube channel jonga ba deng do trong ngakarpat ipi ba pin yawan kenang ka te gesngi kenang ba ka jingwan pajba ka jongpi ka jingwan pet ka jing kersan jong pi ya ki film ki jongi ya ki kalong ka jing ai men sim ki nongi simbanta kum jo ik director khnang bakin dupla susu ban penmi ki film ki banang kam pen jana susu ban pen i ya ka sap ka talent ka bangi ngidon sya ka perthai bro ko we sap jar phao wat kan kai than ni ka basal dat jong ka perthai
Jan Rio Jan Nyo tang ba babun hi ke bangai sim benta jong ka Western Kasi Entertainment namar ngai don benta ketika film kanika grup jongi mo kabadi ka Western Kasi Entertainment namar ba kata ka jeng kathong jongi kalong be bagin plilat plinti ki samla ba klam kam kumjam tang ba hadin suki nang tolong ba ka jeng bomla ban kiu long ba ban lane ban ya jiau mo kini ki film jongi ki mla ban ya jiau hadu kata-kata namar ba kaduna pala ka jingsiu na kata-kata long ya sapret no la ka jong ti ki film ki banga ngai simbentan nongkong ka dei ban ka film jong Lori Suchang kamut ka dei ka pot sapsngi ka banga ngai simbenta kum ukpa mo ti film ti ka second film ka dei ka monitor nang ta ka that film ka dei ka mafia ti ka basau ka dei ka mafia ka killer hadin nang to ka ngai simbenta sa handpack ti hadin juga handpack kamot ngayo bani simbenta ka bakhadu ka di ka jing maham ka ba de jong u ba sonat baseu moj mo ti kani ka bakhadu ka bangai simbenta ka de bang ak kam de ka main role kam banga su ak patain kum tu mo kum u gang hagni ka film rai ti wala kataru lada kade ka pat kabarit ru baki bon ki supporter junga ki kwa bani i kata ka karul ka bakham jorong lane kata ka pat ka bakham jorong bangani simata andre kene boro kalong haki director ken kamde haka jing yu junga mo nomor ba boro hi ngaju kumil ti ba kum u ta senior mo balaju simata ki bon ki film ngakwa hi ban ya pasat jingmut ane ban ajingmut andre nomor ba ngai lede ngade tongnong bela tinggi ngisim ya kanong no kamru kade ka kambela ti ka ba ngi kanong no kam ngimde ban sujiet long ngi sujiet than ke nya kanong no kam ti kanong ka kamru kade ka ba aja ka ba pen imja ngi ngide ban sim ngide ban don interest ke nya kanong no kam namar ba ngimde than tang ha ba yo buon ne ba yo khandiam ti kamut long teng habangi sim benta wal ada ide barit ne ibahe ru kadehi ka kambela kamut ka ba ngiyo la ka ba nong sngi tingi di ban sim khiai ka kam namar ba ngimdi ban ekran ka pisan kong namar ngiyo ru ka experience ti ndangi la tre ka kam ti ka kam hi ka batai yengi kumno bangin le na kani ka daw kalong ka jing ai jingmut jongai pi kon samla baro ki badai kon ka bri nyutrap pi phimde ban le rani kanu kam ba pi tre kamut kalong yengi bangi ngin tre nongkong ka kam ndangi la tre ka kam ngila yo ka experience bat ngila don ye kata confident kamut ka kam ka bangi ngi experience bat ngi don ye kata confident kamut ka kentiu yengi ken Gam jar ma me diu men pat wang khle watang si bel shau do bilat hang ne haying jongaro Beli pi pakan tien ya kita ki bam ko ban sngam namar pi wat ya kadaw kat ba mangapat man kasngi wat ya kajinge deแต่คุบลีพีบารอนะดอนนังเนบันเป็นเต็บเชพีบางินอยู่บันเป็นอีโนยากาฟิล์มไรแต่ช่วงบันจำจากตะพังกว่าบันเป็นทุกฝ่ายละเดงดีบาอเมซิงกุร์บะกุมบาพีไอเต็บโซเชียลมีเดียแต่บายากฟิล์มไรงินอยู่บันเป็นอีโนนัดูกาไลท์ริกอุบไนเมเตอร์ชากัดบากีไปบากิดังวันมาสปอร์ตแต่ฮันก็ปอนกับว่าไอพีไปกีไปบาจงkadikasi hi barogawai bai pinwan man kershan ni ka film namar kani ka film ka ba nga simenta kadai ka film ka ba don jingmot ha ka bang kwa bani tu ipi namar ba ha kani ka film ni don chibun gi jing sneng ko ba i director la tristom mangi ki artis ngi tristom nalu manga aktras ki gangi badon ite bar khai bar hi ki min artis nan ki tu ki side ki ba shuan chi sngi ne kindat ba sim ka to ka pat ki lai tristom lang te kindiat ngabang asu kwa ban nyatu epi habi de bat ka kam ak film te ka de kesin ka ba are nga ban ni simenta ha film rai ti kila dong kat tu kan ni film tama hadu kat menta ke 48 penmi mangalai simenta ka ba de ka film khon
te ngio ban akful hakan ke film rai bat ngadai ru kumu aktor lam khmat hakan ka film kan te rangkat manga i meda bahasa yomai nanta i rangkem sai bing khot i ha YouTube channel jong i ikit ya tu kai nanong kendong bing khot i di rang nang tabi badeng dok tedong bat ke gue de te hakan ni garu kom ak film ke bang ko ban ya tu ipi ke kam ke ba adu kata ta yang nama ba ketika scene ke ba ngakam sim benta khambon khendiat te hapor bang elik sim benta lai singi ngasu wes kai hapor klem long ye te ngladon jing sungono man sim khendiat ba mau ngi hap tri hitam ngasong mentu men mien ngapul script kedau keti ya kadi nga mau ban penwandur ke expression te tri hitam hi du ban long hi ken te hadu ban dala dep yang film anda ngalali ban page hi ban bisyar kan la biang ne em te ngasem mela deru ba la sulong hi te ngaku IP bagi para samla nang ta kilong kemi long pa ba pinwan ban kersian yang dengan film kena ba pinyo i ka e ka ba ngi tri hitam la long ne em lada kampat i biang ru te sawan ban yetu lam yang i bangin nang tri janai nang ne sekman nang ta dala ka biang ru ngin haban lek sebagai kiwi director la ne dekini director ki ba to mentangin nang pemi sibun ki film kena bangin la ban compare bagi gue pet ki film ki ba nabar jongka state jong hi namar ba ngi tip ba kapor ni mentaga di kapor kirdu kam kirdu jam te kanu ka kam ka ba pi sim ngaru kumju ngi sim ngi kanu ka benta ngi sim ka mentrim ka ba khuj ka bangi kwa hi ban le tang ba kam dei pa kam ka basniu tang ka jing mu jing berkat hi ka ba khuj ka bala ban yala me pi saka linti ka ba dei la pi tre kanu kam ru kani ka dong ka kemtin ai mesim jong ngai pi namar bangi sung thu hi ha batri kanu kam hibun ki jing yaro bagi jing ben kum tam ju tamang pedang lang baro ar namar bagi jing ben kilong kum ki ma kon don ki jonga bagi jing yaro kilong kum khusnam ki jonga ya kan ka film la ring dor hi hang ni ha shlong nang ta chikitai ki than ma kon rau nang ta hapo area jonga hi hapo rang scan nang ta kum ta hi ha ni ha than maulai rum kita hi jaka bingi lek nang ta bat jago hati ro kendiat bingi la lek ban shoot yang ka film kan te i benta i ba kam long kum ka ji tu khana ne film ba ai kertang rai e kadai ba ka jing kadai kam yang ngam sem namar ba karukom poi kha poi man jong ne ka film ka ba nga hab ban sim ka ya ka benta ka ba kham e kendiat kabang hap ban chu pet dom bet ka ba ban chu berngam bet te kalong kam te namar nga bun jiyo brio yang ne te ha film hap le te kala kam kan te kani kalong ba kata ko me poi kha ko batai lengkot ne film mo te kalong ba chu pen bot na yang thei ko ju sendang ko ju te ndala poi hang to mot ka ndang gila song rangkat kam long ka ying ka ba sok chong sain ka ba mangang haban chu kan hit i dei ba ya poi ban ngaru kum tahi haban chu pendam haban chu yam te gita hi nang ta gi sabun ki bagi ki pet ki benta ba hadu ban poi ban haban chu pha sho ban pha ye ta gi don ki ye nang ta ngam ko ban batai detail khna ba ki pai ba hi ken wan ban kersan ba kinong sna film ru kin yo man sim kan teng don ki ba ong la mi ka film de ban plai no po YouTube tengah tip ba enom la ban pen mi ya ka jinglut jing sat jong ka film la de supply no po YouTube man ing don kam ke jing kersan jong pi na bagi director jong ki director kasi kin nang la kin nagu pot ban pen mi film but i director jong ka film ru ko ban tu EP de ba kit ina nong rum i bala de snai film ka juk wan ka juk tu mo ka juk return nang ta ki gue film ki ba la dep Gam jar ma me mediu men pat wang khle watang si bel syau do bilat hang ne haying jongaro beli pi pakan tien ya kita ki bam ko ban sngam namar pi wat ya kadau kat ba mangapat man kasngi wat ya kejinge de
Sabjar pau. Wat kan kai than ni kai gai ka basal dat jong pertai.